Kakam khayi be ani ki masih shikari Bangladesh kadai kakam kabla penbut nam bahaya kejela. Perharingkat kata kadai kakam ru kabla kata bahaya kinong dido hayo wahat. Henry minta kekenti kapau pat na kajingdon kani kakam kadan sekoi kajingye kabla pan kata ya kipat ba kibadai kinong bam. Ya kani ka kubor usulong mil layo banlum makajingbut dien ba kakam khayi masih to sha Bangladesh ya kaba layo jingtep bakiba bon ki masih kidon ha kajingbom biang kakot kakya. Kumta na kaliang kasilem trika musulong mil kalakot banyakren badu presiden kaseng kinong odok masih kabatip kum kabotcha Association of Meghalaya BAM uba Esren Marwen bula kubur bana kajingdon kani kam khayi kabalong bian ki masih ki popaya yo hat punsin kidai ki bomdon ni kasernot ki bade banyo na katanat veterinary kabatip kum ka health certificate hagajing ikren lala banyo sngo bakani ka association kamdon kanu kajingthut habaide baka kam khayi masih shari Bangladesh Hendai kabakta pat yaki kadai namar ka jingbom penbiang kinong khayi yaki health certificate ngi mat na kawai kapor ha ka badai na du ngi thet ka masi hadu ka jinglai jingwan jungi mo ka badai bat kanika jing terekam ka jungi te ka baningkong ka jing ka bangimat ka ba ngi shem kat nang mi kawai singi kawai pat kadai be na kanika jing khayi be an cha Bangladesh ki masi Teka daw ba kadai kani hi ka pelong hi kinong odok menta babun ba pli ban khang khardep il ki jong ki dukan ba ki bathit masir menta ba pli ki hap thit dok kilo tang na kadaw ba ka jing khayi be an ka bala long palat sepo Bangladesh harai na kaliang jongi kum kinong odok ngem sem la bunut ni ngem sem la kum ta ka long ngem sem la bisni ya ka ta ka jing terekam jongki harai na mar ba kadi jingle palat jongki ka pelong ingi bengin pancai pa ba kum ne nama nadu bengi mat lei kham tam ya tu jingpang ka bawan ha tu snam kani ka lumpy skin disease te kala bu jing shibon sha ingi kinong odo ha ka ba we nong odo ba de we masiru ba pli hab di do tang 10 kilo sisngi te wala ka tarung i klam song thai na kaliang ka seng ngi ju le cha ki veterinary officer mo district bafer ban kan tu ki ba ken provide lam ya kanika certificate kanang ba kanu ko mark bawan na sabar kejela kanamuan ra ya kanu jingpang kaban keta yangi kung nong dido umdai tangi kinong dido andre ngi ba katu por bawan ka lumpy skin diseases wat kinong ri bari masi but what hadu kinong dido ru kila don ke jing keta ba pher ba ha tu ko por bat ka bajur hadu kata tekani kala penlong yangi bangin yarap lem yaki brio pan ong ba to se penan kam lem daka health certificate habab hiwan ra yaki mar na bar jela te henre ka we ka ba penlong yangi balengi ong ba strictly lane specifically ba igni ba hi bangla namar kinong dido lada ki thiet ki mar ki hap thiet ki da hap benia bat ru ki hap da pikir bah namar balai umdei bikiwan ra teng masih bande henre ki hap odro gitu ko masih bande ka do ban ai ba mi pat ba te na kalian kinong odo lingim dadan jingwet than namar balai maki kila ade ki brio ki bla train ni ka kam la kham slam bat ki da tep tikena hiru ban thet ki mar mata bat kani ka jingle thurmur jungki da ka ba kimpenan kam ka health certificate banon ra ki masih syakani ka jella kani kan penon ra lupai ka jing mensaw yangi iwe piwe namar balai ngimtep ke jingpang iu bekiwan ra bat kanu ka rukom kata kamasi kawan sekani jela jungi bat kani ngi banjur lengba katana department jong ka veterinary ru ngila ekren kani kopor bat makiru ki kubur ba hooi di ban le kum kata kendon te hadien makata ngila ya kani kelenti ngila asdang ban batai ki henry maki kim pedang bat ki ile kani ka kam na kopor bat de halor kani nong rem ngeman se ban haplej ru hadu katanat pulit ban pan jing arab naki pulit police station bafer bat ru umdei tana kai tanat police station henrei ru na hadu DGP badan buram ngilali bat pen sngowi kani ka jing jungi kum nong dido ha ka bade bat kani ka jing salan be an Bangladesh te nakaliang jung iru ban nakaliang ki police officer ru ba pher kila kloy ban ai ya kata ketika man ketika diang ban ya terelang ban ngi keseng bat ngilas dang le ru ya kita ki check ban check ya kita ki mar ki mata ha ka badai ba ke jing don em ya kita ki certificate tingila le ru bon jaka bat don ki jaka ru bingilaj ha ka bangila sha berngem bersit
Wat ala pe hadu put ru bagi mot ban pen mensaw ngi. Hari kan ni ke jing le jungi kam dei bing bingi khang kata khayi jong phi. Hari ngi le e kan ni na benta ka bha ka miat jong nong di do bat ru jong phi bawan rai kamar mata. Namar balai ke jing kot jing khia ka di bokong santam hak pedeng jungi ubreu. Ba e magani ke sla perthai. Takadau lengba kan ni ke jing mat jungi ngi wan ban penchai lengba kilat perthai kubor kham tam lengba ni cholong mil. Hak bau julong we na ki kot khubor ibak pajba ki pedang ya kan ni ke jing terekam ke jongki tingi kwa pencai pajba bana kaliang kaseng nom song thai banang ni sakmat ngin sedang ban le tikana no ikan ni ban check ikan ni ki mari mata ban ngakar paru ya ka tanat ka badai pej hak badai bat kan ni ka animal market ka badai ka district animal market monitoring committee hak badai ba penyat dai DC balong Jerman ba inle ban ya ka badon kam kat kum ki kendon an hak ban le jurep igini kiyo ki badon hang ne is khasiels badru ban pet hatu ki bot ne ami tai kendon balada ka ki siam ba don ka jing duna halor kita kendon balabu kidi ban sis mardor igini kiyo badru lada ka district animal market monitoring committee kamle ya kata ka kamram ka ba ngi kum kinong adok ngi kerpat leng ba jongki ngi tharai na kaliang ka seng man se ban hablej bi ka bor jong ka an ka ta ka kot khnang mengin pan jing rap leng ba jongki Dalor kata loong ka jelahi kamla wan penbiang hi kimasi bari ki babon ki khap kinong adok ki hap thiet na asam bana ka jingdon pat ka kam khai be an kidon kimasi ki ba poi chayo chahat claim da don ya ka health certificate bar kane kala ban kata tang yi nong de re yi nong thiet kumjo MP na jela phi kawe kalong ba bun hi ka ba na jela hi ka ngimla ban pendap yaki jingdon kam hapok state jungi ki bun hi bana bar jela Henry kawe ka kalong ba phi sisien mengiwan ra ikanu kunu kamaru ngide ken ban sim khia kan baka kot ka khia de ka bokong santam ban ngide ban but ken ita kendon Hot ka jing kerpat jungi ya ketenat veterinary leng bau health minister leng bau minister concern badai pe ya ketenat veterinary ngila julong meeting na kapor sakapor umdei bang batang sisien la dak isnem ngila julong meeting la bun sien ngila pelong ini meeting ban ngila juris ya kan ya ba mainly ngi concern about the health ngi ya kata ka kot ka khia ka de bah khmuddu kabangi ngi dawa ba dei ban penbiang no Henry hadu mentang yang padi te ban kaliang ke sarkar bakan sim khia kan te ngi kermen ba mo kini ki laong ba ki district veterinary office mo ki badan habo per ki kloi ban yarap ngi concern ke jingpang ka business ho ngi don ko por wala ade don ko por bangim la ade kata ka de kayo kahan Henry ke jingpang ke jing stom la ni kata ka kot ka khia ka badai na ka banta ban pet perman ni ka ni bar khot ki nim sim khia khnang bangin mat su kan sai sien pat banwan kanu jingpang ni jaka jungi em yang mentai te ka de ki dispensary ba per Namar balai kila persyang Henry haduk mentah ki ong bakade anda proses tingin patep haduk lanu kandep tang bakani berkhaj ki dibanyat kan kat kum ka iu namar balai ngi kum minong dok mostly ki pha ngi spop veterinary dispensary tina kalian jungkir ki dibanle kum kan em kat kum ka jing complain ka bawan syanga ka jing complain nagi nong didok ki bawan syanga na kiwe bon ki hangni pori khasi jentia ki ong bala judon samata sa takado online ru te mentah kata kado online ngamtip akan nurukom shanu ot shanu iu ngamtip Henry ki ba oddo yang ni tengi ngitip lun Henry kata kado online ke bawan nong nung ngamtip ban isuba ba kani kado di bawan na bar jela kamdei ke badai nang ni te kini runga thrai ngi hapet perman bat ngin dalap ngin sale ik ban kam kasenjam mi mentah ka bangin sim nang ni khmat ka de bitang kata bangin kaliang ka sengen mi sakmat harangkat bagi bor jom ki an kata kita nat pulen bangin cek igini kali balada kem dan ngin abi sakawa kut bakan le ke badan kam ai maki lada kila ban pensisai kata bakade jom ki lada ka kut ke ibet ban pelat ken pelat rengi tingi mla ban bisyar tang kata hi balada kem dan ni ke health certificate ngingin bat dayo ikini ngin abi sakabor jom ka an Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.